Ka jingjia hak jela Manipur kam semlakta ya kejinga dei hapdeng ki samla pule jo kejaj ban riu meitei bat ki samla pule kuki ki ba pule hak school ba North Eastern Hills University Shillong hak ba kini ki samla pule ki im bat ki salang klam kano kejinga shun habai kran bat vice president ka North Eastern Hills University Students Union usamla estason sotun ulaong ki samla pule jo kini ki ar jaj ban riu ki im suk im san hadu menta bat kam semladon kano kejing bamios ngau thu jingmot wala ban rabro bana kalyang kani husu kim ailat bagino ki jingjia kinjia bat kidon ki jingkerman ro bakin im suk im san klam kano kejing ngau ye per jingmot lima pi ba kalong ba adu menta kumalaja Manipur la kano benai kidon ki kena ki badai naga kuki communities kidon ki badai naga metes communities rehadu menta kampat tujar ke jing kelas perjong ki kidon ki bai sa lang jo hostel tengi na kalian kan usung im ailat hidai kum kita ki banwan ki jingja bat ni kerman ba kanom jar ke bat ni na kalian kan usu bat kani hui ka kulai bantala kam kum kita ki jing kelas Henry hani hu hadu menta ki kena kilong ki emlang ki salang ki bamlang kilong kani hu kolong peaceful kamu jadi apa lagi? Amen. Patron. Hadu menta. Kamu tadi